Yawan cakajing ai kwai bam bala peniai dai trai kapung bat ki paralok kajaka kandai ha kapung jong ibaju linti baniat calang kawet kalat wa lengkhat harum lengkardem haning benusla katari kandai ha kalai nai wing arjar arpulai kapor kan long shipho weje men step hadu architect no phaisngi kador jong ka tiket kan long sans pa marwe nak benta ki bawan men kong kan long silang baar kan long lai phawajar balai kan long ar phawajar bat basau kan dai shipho wajar ka consolation prize kan don shipho teli kan long hakador ar hajar on day ya tiket akalai tarik unai wing ar hajar ar hulai nadu kapon riu baje men stem on the dokha ka ar nyo tarik urisau ar hajar ar hulai kumbasau kuntal ei sisin baladap ki prize ki rawon kimla shuban ujor ngin penkut nak shua ya kapor khwai kan long haswa ka architect no phaisngi bat on penialai kai no da ka lucky draw hadin ngin sasam ya ki prize jong ka lucky draw bat ngin sasam do ya ki prize jong ki rawon kabai tiket kan long sispa marwai nak benta kalau kita ka khung pisa pade kan long ar hajar ship hajar san hajar lai hajar pat ar hajar